ka Khalistan kari jongki khalsa lani ki reunge Sikh. Shwaba ka India kan yo ya ka jinglai lu na ki British larai ban phya ka India ha ki arbanta shi banta namta ki Hindu ka mandai ka India but shi banta namta ki Muslim ka mandai ka Pakistan. Ki reunge jong nyam Sikh ru kila dawa la ka ri la jong ka mandai ka ri la lu jong ki Sikh. Kari ka baki Sikh ki dawa ha Punjab ka dai ka Khalistan. Khalistan ka mut kari jong ki khalsa ka bumut kari bakhuj. Ka jing dawa jong ki Sikh namanta ka Khalistan kum kari lai luj jong ki Sikh kasdang nadu usnem khaknai spa arpho porbla seng ya ka akali dal ka seng sanhima Punjab. Hadim bla phya ka India bat Pakistan ka West Punjab klahap no sha Pakistan bat bun ki Sikh na West Punjab kila kendria no sha India. Hadin ka jing lai luj jong ka India kata hadin usnem khaknai spa sauphnyo ka jing dawa jong ki Sikh yala ka jong kari halor ka nongrim jong ka nyam klap ja no namar ka riti sinsha jong ka India kamsha banthau jela halor ka nongrim jong ka nyam. Haus nem khakan spa rifun riu ka sarkar India kalapya e ka Punjab hakilai benta bat kita kilong ka jela Punjab na benta ki bun pa bekren Punjabi ka jela Haryana na benta ki bun pa ki bekren Hindi bat ka Chandigarh ka bala khle lang da ki briu ki bekren Hindi bat kren Punjabi. Ka Chandigarh ka deiru ka Union Territory ya ka bala penlong ru kum ka nongba jong ka jela Punjab bat ka jela Haryana. Kani kala pendiau ye ki Sikh kibla nadu nengkong kidawa dakari lai lut la jong. Nalor kata ka sarkar India klashna ki canals lani ki nur ring na ki wa badon ha Punjab ban ai Haryana bat Rajasthan. Kani kala pendom ye ki Sikh ha Punjab ki bebu na ki dei ki nongrem. Ka jing penlong ya ka Chandigarh kum ka nongba lembak Haryana kala pesusi ye bun ki Sikh. House nem khaknespa rip khunai u Jagjit Singh Chauhan u balalong teng u Deputy Speaker ka Punjab Assembly u la late no asha England hadin bo la rem ya ka election house nem khaknespa rip khunai u Chauhan u la pen khi imbyang ya ka Khalistan movement ka bade ka jing khi banyo ri la ka jong namta ki Sikh. U Chauhan u la pen bana shphangari Khalistan ha ka kot khubor bapau nam ha Amerika ka New York Times house nem khakanispa nyuhuai. Ulalong ru president jong ka Council of Khalistan house nem khakanispa prapo. Ulai kendu ru yu Prime Minister ka Pakistan u Zulfikar Ali Bhutto ha ka ba ka Pakistan ru kalakershan ya ka jingdawa Khalistan ki Sikh. U Chauhan ula pemenaru yelde kum u president ka Republic of Khalistan. Kajing yakhi namta ka Khalistan kasdang yo jingkershan na ki Sikh ki basa hari Amerika, Canada, Europe bat kiwe giri. Hakis nem khakanes pa prapo kajing dawa namta ka Autonomous State of Punjab kalanang sawa jam ha India lengba ka Dharam Youth Morcha jong ki Sikh. Ka akali dal kala berngam bat penthut ru ya ka Asian Game ka balalong ha India house nem khakanes pa prapo ar. Dei hakini kisnem bakila jurba ki kam pentrim bagi kam le no ha Punjab hapo ka jinglam jong u Jarnail Singh Bhindrawale u bodei ule no Sikh. U Bhindrawale ula lom mi ki nongbut ki jong u ha Golden Temple bot la pelong ya ke Golden Temple kum ka headquarter ka jong u. Ka sarkar India kasdang ya ke Operation Blue Star ban theri ki le no Sikh ha Golden Temple ha ka ba sanspa sanpusangut ki terrorist bat prapulangut ki spai kilayap. U Bhindrawale ru ula kelon yap ha kani ka operation. Dei namanta ka operation Blue Star baka Indira Gandhi kala syasiat yap kum ka jupinher keput ha kinong yada jongkahi ki badai ki Sikh house nem khakanespa propusau. Kani ki jingjia kapan mi ya ka anti-Sikh riot ha kari barok gawe ha ka bada ki hajar ngut ki Sikh kila syap penyap. Ka jingdawa Khalistan suki-suki ha India kala sedang pejak. Henry Shabar kari India kum ha England, Australia, Canada bat Amerika ki don ki Sikh ki badang pen bat perklan ya ka Khalistan movement bat ya ka seng Sikh for justice ka seng bekershan ya ki Sikh. Uwai ni ki nongelam Khalistan movement u Hardip Singh Nijjar ula syasiat yam dangshen ha Canada. Ka Canada
kala keno badai ke India kabla penyap yu lama ki agents kani ke jinjia kala kata ajur ya ke jingdai perlok hapadeng ke India bat ke Canada ya ke kentien Khalistani menta ha India la khen kum ke tien Parsi ke bamut ingkong selangmat ya ki nongrap ki bana Punjab ki ba persya ya ka farmers bill ha usnem ahjar rapho la ben kum ki Khalistani kasur jongka Khalistan movement hagani ka juk menta kasawa satang shabar jongkari India bon ki Sikh ha India kim don chu yakamon ban kershan yaka ti perlok lada phisutnat yagani ka video somha like bat comment somha ban subscribe ru yaka channel khule shibun